Kani kadai ke Batesi TV. Refresh with Rupa Premium. Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Kubli pi baro nampak Batesi TV sesisin biang pan biang subhai pi syaki Khubor hakimat kimat. Haga basdang ni phashwa syaki Khubor na Kylleng kibenta jongkat Jylla. Kador barshnong chut waku haga shpotri Kyllalyngkot aja apusan. Kalapli ya ka jingrakhi ya Kyllalyngkot dap shis pasnam haga jingya lenti jongka shnong. Nadu bala seng ya ka house nam shia jar khnais pa arposan. Ka Executive Committee jongka Khasi Hills Autonomous District Council shen kan saya soy ya ka soskular jinga suthu jingmun nani ka Memorandum of Understanding but ka Center for Research in Schemes and Policies kabala itu daka sorka Jylla. Kani kan yarap ya ka council ha ka bayade but ka thungkam thungjam hadin baka kaipo jong CAG na ka bentau snem araja khat nyau araja khat phra but araja khat phra araja khat khandai kala kedau baka dan ka jing thungkam hapok ka council claim da penmi ya ka advertisement but claim da pelong ru wat ya ka examen thungkam katkum ka rukom ka badai kinoyalam pagi khot jong ka Mahila Congress ha umroi kila bitar shla hadin baka Meghalaya Pradesh Congress Committee kala kentaj ban ai tiket yo MBC berim ka umroi uba albinas lingdo namar ka jing bamyo tiket jong ba albinas kinoyalam ka Mahila Congress kila mi da ka jing bitar na ka kamra trikam jong president ka Meghalaya Pradesh Congress Committee uba Vincent H Pala ka badan ha Congress Bhawan Shilwa ki pat ba nong shong shnong jong ka dor bar shnong mukro pelun kila rai ban boycott nani ban amya shimbenta hak election MDC Shaga Jaintia Hills Autonomous District Council kaban salong haka arpoitri urumphang arja apusan halo kanong rim baki bor sarkar jong Jylla Meghalaya kim shimla sngam bat shashkor ye ki jingsha pendik bat ki jingsha pentrim jong ki khasi penar haki bor sarkar jong Jylla Assam kabajuja nakapor shakapor ka kenhun jong ki nong thiet iki marab bala penmi da ki nong rab hakat han bhoirumbong ribhoi district lengba ka Fresh Green Ginger Association bhoirumbong kala pentim pat ba shabarok ki nong rab ba haka khatlai tri Kyllalyngkot arja apusan kanam don ka jingthiet iki marab haka yo ka badan ha bhoirumbong President jong ka association uba shan borumpai uloong ba ka jingpen sange banthiet iki marab khamta musing bala penmi da ki nong rab nakani kathan kalong naka jingdon jong ka jing kendu ba shisin shisnam jong ki nong thiet nong pet iki marab nakani ka yo Umitri rong ba Jylla ukondrat kong ka sangma haka shpotri Kyllalyngkot aja apusan ula IT yaki check ki bakot mar shilak tingka shaki arpwaitli ki sports club but ki association jong ka West Jaintia Hills District khadang makindup la bat pinkre na ka benta ka jingpelong ya ka Meghalaya Games President jong ka Block Congress Committee ba Vincent H Pala haka shpotri Kyllalyngkot aja apusan ula pensyai ba yakarai ban ai tiket kamshong satya hakarai jong mushimet kum president jong party hendrei de ki block bat ki district committee ki bab menjur yaka kerteng men pha pat chaka party bakan a jingpen scam da ka jingsa Kylleng jong ki nong pet perman bala pha da ka party kajingalang jong penhun menteri haka shpotri Kyllalyngkot aja apusan kala menjur bat mang pisa shispa klur tingka haka corpus fund na ka benta ban yarap ikinong rap sensar bat yakinong rap kwai haka por bak yakendu jing e haba ka dor di hayawa hat ka hiar shikal de e kajingalang jong penhun menteri haka shpotri Kyllalyngkot aja apusan kala menjur ban thung kampura yakinong trei ad hoc ki batrei hakit na trei kam ba phera pher ka sorka Jylla Kajingalang jong penhun menteri jong ka sorka Jylla kabala long Apollo Orchid Resort hakash nong sora hakash potri Kyllalyngkot aja apusan kala menjur berwanra ya ka jingpen bet thamai haka Meghalaya Factories Rule shia ja khanai spa prapho ka Khasi Hills Autonomous District Council ka sapelong ya ka dorbar ikhtiar patba hamadan polo haka khat pratri Kyllalyngkot aja apusan man punkup buram ki dorbar shnong ki dorbar dong ki dorbar kur ki sengkan thei ber ki seng samla Hagani ka sngi ulat ka Jylla UCH Vijaya Shankar unsalong ukongsan ringkat ka jingsa Kylleng jong Chief Justice ka Yeng Bishar Meghalaya High Court narot ki wei kikenrem kilendang Kidukhat jong ka standing choir ka jingaseng samla Nongramai Presbytery ka standing choir jingaseng samla Kenrut District bat ka jingaseng samla balang Presbyterian Kenrut hagan nyautri Kyllalyngkot aja apusan da ka jingskom sik thang kila yeng hakmat ka senduk balang thep yakamet badang sa usamla Jasper Dingdo ban ai kublai khat do yu da ki jingrwai shwaban rano shalom jingtem
Chief Executive Member jangka Khasi Hills Autonomous District Council uba penyat sin siem hakash Tarik Kyllalyngkot aza apusan ula pli perda ia ke Shillong Premier Youth Football Competition bala pelong da ke Shillong Junior Football League ke bala long ha football arena boxe da ke jing themu ban kentiu ia ke jing kai football da ke jing sakhilang jang pastor GS Umwi ki bahayeng hasem jang usamla Joel Mauro ubde utrai bar unang penyat ya ke di tournament ka ICR Research Complex for NEH Region Umyam haka kendai Tarik Kyllalyngkot aza apusan kelaraki ya ke jublik siar haka ni kesngiu lat ka Jylla CH Vijay Shankar ubala long kumu kongsan ula pli patba ya ke Farmers Expo harengkat ka jing sakhilang jang menteri rang ba ka Jylla u Konrad Kongkal Sangma u menteri ka Sarkar Pedeng ubak mi ya ke Tenan Agriculture and Farmers Welfare u Shivraj Singh Chauhan berkiwe-kiwe mentapatnya Phash Khubor nak lengki benta jongkari ka Enforcement Directorate kala khanra ya ki khanreu tli ki jaka ha Kylleng ki South tli ki Jylla ki badan jingade badu MLA ka RJD u Aluk Mehta ha ka ba ka jing tokit ya ka jing kno bala let hok ya ki bang bala kot sha ka Prapusan Klur Tingka ka bala don kiti ha ka Vaishali Urban Cooperative Bank Mehta ba kalong yin jong u ki ba ya dekam ba ketika bang da ki postnem kila sha kno baki airam thok ki penat kam bakla ya ka bor jong ka bang berkishim kabu ya ka pisa kapala pelong ya ka jing tokit ka babnia we nong Bangladesh uba arpusan snem garta ya bala tip kerteng kum Anurul Sheikh ula shakem ha ka wigashnong jong ka Karnataka namar ba usa bi an India hadin ba ula rungtu lingba ka West Bengal lais nem menshwa ki pulit jong ka Karnataka kila kem ya palat shispa san phongut kinong Bangladesh kum shibenta jong ka jing persang ka barang ya shakmat ban buddin yekinong wan rung bean kat ba ki bor senchar kila pen pauru yeki kamle no bladab ki bayadei bar kinong wan rung bean we kna class 12 ula shakem Delhi namar ba upha email berngam pen Pyrthei bom shaki arpulai tli ki school ka balawan ra ya ka jing sir bar ka jing benthut hakikam ki jing tokit kia penpa ba umkwa banyale examen bat kani ka jing le jong u kila pelong ye ki pulit man penjur ya ka jing khanra ka jing pen kriya ki school bat ka jing betha na ka yeng bishar ba khli du jong ka Delhi na ka benta ka SOP man penya ya kum kini ki jing ja ki bakar ki BSF kila yo man group ya ka ka pistol bat u heroin bala penhab da ki drone jong ka Pakistan ha Amritsar jong ka Punjab ha ki artli ki jing khanra ka bala penthut ya ka jing persang ban khayi tu shashiliang put Hausnam arja apusau kishipai BSF Punjab Frontier kila yo ya ka jingjap ka bakrau hakaba kila yo man kurum aspa khandai South ligi drone aspa praplai kg drugs ban penduk pendam yaki babun kinang wan rungtu katba ki pelong ru yaki program pentip shaki ba lakmi lenti ba ka India kandang long kari ka ba kyu stat ba ha ka yo ka kot hakaba ka jingkiu jong ka GDP kan long kumban riu 0.1% hadu snam arata ap khandai ông ka kai phot jong Franklin Templeton ka Himachal Pradesh kalaya soy ya ka MOU ber ka France Development Agency ban pentrekam ya ka Disaster Risk Reduction and Preparedness Project ka bathmu ban penduna ya ka jingma na ka jingsha penjulor ha ka Mariang da ka jingbei tingka ka ba shispa million pound kani ka project kan penklan ya ka jingpenya ya ki jingja ki basngosi bat ban penyadai bat ka jingkala ka sun beneng da ka ba pledging mut ha ki chaka ki ba la ba chakta ha ka jing tuwa khando ka jing shlei ba ka jing khnyu jumai mentapatnya Phash Khubor na Kylleng kiri ke Pyrthei uhe shipai jong ka Lebanon u Joseph on ula shajir kumu president ula job da khandai vote ha ka sin ka baar da ka ba penksan ni ki jing bin kala ha ka an bat banyale persha ya ka baksa ka Kremlin ka penpa ba president jong ka Russia Putin ulalong ubakloi ban yakendu yau Donald Trump hadin ka jing shimti jong u ya ka kam ha ka arphau Tarik Kyllalyngkot watla ampat dan kanu ka jing khot hadu menta Trump ubala kan tho ya ka ru kompanya jong Biden ya ka Ukraine ukam ba ula ban penkut no kloi ya ka jingale ka barang ya Henry sham la batai AA da ka ba kumnu kalenti ka ba un penarkam UMP ubadai utolong nong India u Chandra Arya la penbena ya ka jingkwa jong u ban long menteri rang ba du jong ka Canada da ka ba kular ban wanra ya ki jingpin kala ha ka yok ka kon ban perking ya ka jingwan buhai shnong shaki kam khayi ki batbin bat man pelong ya ka Canada kum kari ka basen shar hidaladi la antat ba ka India kan bat ya ka kerdan kum kari ka ba he bat ka ba kiustat tam ha Pyrthei house nyam arata apusan da ka jingkiyo ka ba 100.0%
kabala pelong da ka jing shalan mar shabari ka baklan ba ka jing bay tingka ha ki jing tay ong ka kai phot trong ka UN wad ha padang jing ha ka liang ka yok ka kon ha ka Pyrthei la khmilenti ba ki kam shnatiar ki kam shakri ba ka kam rap kam riang trong ka India kinang ki ki leno TTP kila rabor ya khandri ngot kinong trei na ka Atomic Energy Commission trong ka Pakistan ha khai ber pathun khwa la pelat im ya ki prangwat ha ka ba ka jing persang kadang ya chakhamat man pelat im ya ki basa kani ka jingja ka penpau ya ka jingma ka barang yai beteng jong ki kam leno ha kani ka than ha ka jing penja buram ka bakrau ya ka Pakistan arspa san pu prangot kinong shong shnong kila shabe na ki ndrutli kiri kanthub ya ka Saudi Arabia ka UAE pa China ha po arpsau kanta kidaw ki kanthub ya ka jing sa be an ka jing trei klam ki kot kisla ki babyang ba ki kamrunar ka ba penpau ya ka jing kidang ya beteng na ka banta kinong le jinglen na Pakistan shabari President ka Sri Lanka Anura Kumara unled sa China na do ka khatsa ho do ka khatnyaw tri Kyllalyngkot halo ka jingkhot jong President Xi Jinping hadin ka jingnet jingo ka ba job jong dangshen sa India katika jingnet jingo ka long ban pen klanya ka jingade ha pen ka China ba ka Sri Lanka ha ka bala thmu banya kendu ba ki nongyalam ba khli do jong ka China tiktok kilong ki khubor hakimat ki ban taski khuble